jynjar ba, ba ka tad u, ba ka long ka pyrthei hynnin. Ar ba kam ra kaba jur, en ka dor kaba tad. Ba shu wai snem. Te ïa shu shu bi wai ma, ïa shu shu bi nong bro ma. Long. Ka sukar te. Kam ka to dal lem bong no. Ka bor sukar. Ka bor ba dei peit dei khmih. Bang ïarap lem ka. Nga sngew sih haduh katta katta namar kumba ka long mynta u snem. Kane ka ïew synsar ka la hiar sha ba palat. U thied snam jong ka jingim ha nongkyndong ka dei ka rep ka riang. Mynta to ngin ïa phai khyndiat ha Ri War. Aïu ka sur kaba mih na ki nongrep bapli. Bapli ki pyneh ban rep ban riang ban pyndap ïa la ki jong ki jingdonkam. Pynban la shu syrnep tang ha kaba rep. Khlem i lap lad i lap lynti bad ym don ruh mano ban btin lynti ïa ki ban poi sha kaba ki thmu. Katto katne ngi la ïoh ban ïakren bad ki nongrep kiba dei ki nongrep synsar, ki la ud ki la nam ïa la ka jong ka jingeh ha kaba u synsar u la hiar dor sha ba palat mynta u snem. Kane ka jinghap dor ka jong u ka la ïalam pynban ïa ki nongrep bapli sha ka duhnong ha kaba la shu heh sa tang ka bai ai trei bad jynjar ban pynlung pynlang ïa u. Katkum ka jingïathuh ka jong ki, u synsar u dei uwei na ki jingrep uba lah ban kyrshan ha ïing ha sem ha kaba ki lah ban kyntiew wat ïa la ki jong ki khun ha ka pule ka dang leh ruh. 1 kilo. Ai, 10 tyngka. 10 tyngka. La India beit ne tapi. Nang mah kano ka dor, kano ka rukom mah ba nyula ka sukar bang ïa pule lad bang ti bang pynïaid. Pynban kumba long mynta ki la hap ban shu hun la ka hun wat la u synsar um lah dor ruh. Haba ïoh ban ïakren bad uwei na ki nongrep uba la shim da kiba bun jait ki jingrep, uba la ju ïoh khusnam ruh ha kane ka kam rep kam riang ka jong u. Uta u dei u Bah Shanri Tangsang bad mynta ka kynti u la bynñiaw da kaba u ong ba u synsar u dei uba ai jingim ïa u. Pynban lada ka dor ka jong u ka hiar sha ba palat ka lah ban ktah shisha ïa ngi ki nongrep. Ko sora nang sawle. Ata. Kane ro pas. Oh. Bentli ma kita ki award ki khusnam ïoh ki na kane ka kam rep. Ne bentli ni. Long ba u lakor ni sene. Oh. Long ba. Hapoh Sohra subdivision. Long ba ro ka East Khasi ji. Oh. Poi ba ar no phi. Poi ba ar. Oh. Nata. Kane second division. Sohpyrkhei, Sohpyrkhei uba kheit na ne ki ne pa divi. Ïa long ba ar. Ïa long ba ar. Long ba ar. Kane ro ba hapoh Sohra. Nata. Pamelo ne u soh. Haring leng ba ne pi. Soh. Pamelo. Position. Hap, uta di. Kane third division u Sohmat. Sohmat. Soh ngin na? Sohmat. Sohmat. U dapat buat nan. Oh, tu soh ba bam ja tha. Ma u ba rumben ha bri. Ana soh. Ka sur kaba mih na kine ki nongrep to khmih lem ïa ngi ko kiba don ha ka bor. Lem kumta ym long shuh ka jingma ka ap lypa ïa ngi. Kiwei kiwei de ki mar kiba ngi hap ban siew da ka pisa kiba ngi ju pyndonkam man la ka sngi. Ki la sdang ban kiew dor ha man la u snem. Pynban u jong ngi u la sdang ban hiar dor ha man la u snem. Aïu shuh ngin leh shu syrnep bad jan ngan kat shaba phai. Ka bai dei bad u niam. Ngi kum ki nongrep ngi don ka jingeh shibun tylli ka jingeh. Ngin ym lah shuh ban thaw lad kawei pat. Namar ngi shem ba u jingrep ha kaba ïadei bad ngi ki nongrep sniam long, ngi shem nongrep ka jingrep long ba uba biang tam da une sniam. Au jynjar ba, ba ka tad u ba ka long ka pyrthei hynnin. Tad sulum malum tad ma tad. Ha ka por ba kam pat hu long non. Me ka por ba kam long ka jingjynjar hynrei hynrong. Ada lei ba la tymmen. Bu ma em ko nang ïarap nang la shu ah. En ong lei ba u ba tad u ba nu em nang thied shu eh. Kum ong bai ni ko ha ko ha sa nom eh. Kynthei lem kata ka jingduk. Bang ma rep la ïa than ah. Lada ba ma man thaw kam thaw jam. Te ka ong kat ba jibi pulai ke bang. Wei pynlah u ro, mbok hi wei tat u ro, shu ïa thngan beit hi ki. Ai nong phi? Au, au kit kit balang. Ni bor, au, en ka bor lang, en ni tang ni nong. Tang ïap, abang tang pynjong kin da ti tang kana na. Na ka daw ka jinghiar palat. Ka dor jong u. Kumba long mynta, kumba long mynshem snem, mynnongwei. Ka dor jong u ka long kham bit. Mynta pat katno? Mynta pat ka la hiar shaba palat. Ka bor pat ra ïa, nga lei te i, shu pyneh beit hi nga. Thait sema the, thait. Pyneh beit ba ka kit, ba ka rong, ba ka tang ba nulak shu. Ji pynjia ba ñiah nga na uta. Ji ba ma ñiah lei na uta te nulak shu, okay. Tam nga ba ka thrum ka throk nga ni ong ha kata barai. Ba ka duk na lade ong ïoh kham ïoh kham ïoh. Ma jimet eh. Binong ka ba heh. Ka binong kam binong trei bro. Na ka saw san spah shi sngi wei met. Te. Ngi ïa mih shuh te phin rep. Kata ka na. Ngi mih shuh tang ka trai ka robong tat uta. Ai bela phi kena 1 kilo. 11 kilo. Te kumba long ka dor pat u hyntia long. Pynda ïa man shuh hyntia tang ïa ong nan nan. Man ong shuh. Ngi lor ngi tal ba 12,000 shi 13,000 ro. Shu ïa lait thot tweet tweet. Ngi kloi namar ba hap pynkhuid 2 sien shi snem. 2 sien shi lyiur, nu dei 2 sien shi snem, 2 sien shi lyiur. Hap pynkhuid. Ka binong wat bor kynti la heh ka phi. Ka saw san spah shi sngi shi. Wei met bro. Kumba long hyntia long ka dor u katno tharai poi. Mas ta ba phuh hu ïa ka lei pat hu haba shu hu ba ïa ong bro te hu ba tang 4,000, 5,000. 4,000, 5,000 te myntoi shuh ïa phin rem. No myntoi shuh ki ba. No ïa mih hi tang ka bai pynkhuid. Ïa ba kam ïa ka ba jur en ka dor ka ba tan. Ka ïong biar la pam na khlaw sa ka thad sa ka pynlang sa ka kdoh sa ka khum. Oh, ka ba jynjar tam. Jynjar ba la ino ba tat palat une u sniam. Na ka liang mei nula shuh bung kyrshan bung ong pynheh pynsan ha ka jingnang jingstad. Na ka daw ba hiar palat kine ki mar rep kiba wi ïa i mei man na ka Kyrshan na ki. Kyrshan na ki khun ki kti. Da ka jingrep na une u sniam. La i bung skul, la i bung thikot thikla, la i bung de sha ki hostel. Ki ken ki ti leng ba une u sniam ka jing em ka dor ka mon mo. Sa jynjar sa la hap dor te u ba la rep ba la riang la im jar ne te. Oh, im jar nang kham te snem ba la dep ne te. Nang kham ko dor hi. Nang kham nang law tan ki shi spah tam sheneng. Spah 1 kilo. Spah 1 kilo, 120, 30, 130. 130. Taba u lai te tan ki shi 40, shi 30, shi na tan. Kumno ha ka rukom rep pat de ka long kaba eh ne kumno ne? Long kaba eh ba jynjar sha. Por ba nano ne, por ba da rep, por ba pynkhuid. Ne jynjar ne shitom sha. Hap ai bylla ne. Shitom beit, ha ka ai bylla ñu mih shu te tang ka bei nong. Ka liang jong nga nga sngew sih haduh katta katta namar kumba ka long mynta u snem. Kane ka ïew synsar ka la hiar shaba palat. Ïohi bun ki jaka ki paidbah nongrep ki la ïa ud, ki la ïa nam, don kiba jaw mat, don kiba ud ha la la ki jingsngew ki jong ki. Te na ka liang jong ngi ruh ma ngi bad para nongrep ngi don kajuh ka jingsngew na ka bynta ka jinghiar dor palat. Haba ngi phai sha ki khun kiba leit skul ban pyndap ïa ka bai bam ki khun ha skul, ka bai skul ka long 4000 tang ka bai bam, bad sa ki bai kot, bai uniform bad kiwei kiwei te kumta. Ngi sngew ba ka long ka jingduhnong ka dei bad ka kam skul ruh ka long kaba duhnong bad ngi phai sha ka bam ka dih u khaw. Mynshuwa u khaw ngi ïoh ha ka dor 1000 shi paket. Hynrei mynta u la poi 1600 shi paket. Ka long ka jingeh na ka bynta jong ngi ki nongrep. Te une u synsar u dei uwei na ki jingthung ba kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ngi ha kane ka thaiñ Ri War. Nga la pyrshang ban rep soh Ñiamtra, nga la pyrshang ban rep Sohtrun, nga la pyrshang ban rep bun ki jait soh tynrai. Kumba nga la pok ka certificate jong nga phi la ïohi shaphang kita ki soh Lengsan. Kiba ka Mei Mariang ka ai. Nga la wan ban ïakob hapoh State Central Library nga la ïoh first prize. Te kumta kane ruh kam urlong, kam wan, kam thaw lad ïa nga. Hynrei nga shem ba tang une u synsar u long u jingkyrkhu ha ka jingim ka jong nga. Hynrei haba u hiar dor kumne ka long ka jingduhnong na ka bynta jong nga ïa ka ïing ka sem bad ïa ki para nongshong shnong baroh. Kaba ar nga ai khublei ruh ïa uwei na ki nongmihkhmat uba la snem ba la leit, u la ud, u la nam na ka bynta jong ngi ki nongrep. Nga sngew ba dei ma u u budlum na ka bynta jong ngi ki nongrep. U la ïakren hapoh Assembly bad u don ha ka liang pyrshah uta u Bah Himalayan Shangpliang kumba ngi tip. U kren shaphang ka rep ka riang bad khamtam ïa u synsar. Ïohi ba u synsar u la kiew shisha haduh 13,000 ha uto u snem ba u la shim ïa kata ka kabu ban ïakren ban tynrong lem na ka bynta jong ngi ki nongrep. Hynrei nga ai ka jingsngewnguh ïa u bad nga da kyrpad ruh lada ma i i don ha kano kano ka bynta ban sngewbha lem ban ïai bteng ïa kane ka jingïakren ban ïa wad ki lad ki lynti. Wat la im dei i MLA jong ngi hynrei im dei i nongmihkhmat na ka liang jong ngi hynrei i ba don ka mynsiem sngew ïeit ïa ki nongrep ba in ïai bteng lem ban leh ïa kane ka kam. Hooid ïa ka jingshisha nga la ïohsngew ïa ki hamsaia ba ma i in ïeng MP, nga sngewkmen shisha, nga sngew ba dei une kein ba ngin jied ma ngi ki nongrep namar u long uba ïarap na ka bynta jong ngi. Hynrei phusti kata ka jingïohsngew ka la jah noh tang ha ki saw lyer. Hynrei im ïoh ban ïeng. Te kumta nga kyrpad lada U Blei hi u ibit ha kawei pat ka term i lah ban ïeng ïa kane ka election MP. Te kumta nga da kyrpad ruh na ki nongmihkhmat jong ngi kiba pher bapher ba kin shim khia lem. Nga la ïohi ruh ïa u Bah Charles Marngar ba u la kren tyngeh na ka bynta kane ka bad kiwei kiwei na ka bynta kane ka rep ka riang jong ngi. Hynrei haduh mynta ngi dang shem hi, u dor jong une u synsar ka long 4,000 lane 5,000. Te nga kyrpad jur ïa ki bor bahalor kiba dei peit ïa ka rep ka riang ba kin sngewbha lem ban sngap ïa kane ka jingud ka jingnam jong ngi ki nongrep ba don ha kane ka thaiñ Ri War Pynursla. Ban ai kata ka kti kamon ka kti kadiang ba phin ai kata ka shyntur jong phi ba phin ang lem na ka bynta jong ngi ki nongrep ban ïakren ha ki bor kiba don bor ban kyntiew ïa kane ka mar rep. Une u synsar lada u wan ha ka 15,000 ngi ki nongrep ngi shu ïa im hi. Ym dei ba ngi pahuh pahai haduh katta katta. Hynrei lada 4,000 ka long hi thik kumba ngi rep ïa u bad ka pisa kiba ngi la pynlang ngi bret ha u. Te nga kyrpad ïa kiba don bynta ha kane ka liang ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa ngi. Te dei hangne ba ka kyntien ka ong nang rep nang syrdep. Namar katba ngi nang rep ba ngi don ka jingkyrmen ba ngin ïoh nong hynrei nang duh nong. Te shuwa ba ngan pynkut tang shi kyntien nga kwah ban ong ïa ki para nongrep baroh jong ka jylla jong ngi ba ngin shim ka jingpyrkhat kaba jngai nangne shakhmat ha ki bynta bapher bapher ba ngin peit ïa uno uta u nongïalam uba ngi lah ban ai ka kti kadiang, ai kti kamon na ka bynta jong ngi ki nongrep. Te tang kine, khublei shibun. Ka bor sorkar, ka bor ba dei peit dei khmih, ba ngi ïarap lem ka, ba ngi kyntu na ka dor khnang ba ngi ïoh ïa imlang sahlang kum ba kam riang. Ka jong mut ba ngi ong te ba ngi ïa leh tyngeh ki ba ngi ïarap lem ki ba ngi ïa kyrshan beit ba ngi kham heh beit ka dor u dong sar phi. Long. Ka sorkar te. Kham kyntu dor lem ba ngi noh. Pyn ïa lem kano mar rep mai wei la im ja shen no net ha. Kwah kham kyntu dor ngi ïa lem ko phi. Sa jingmut. Jynjar khnang ba jynjar. Lada u snei ka dei u nongrep ka sar, lada dei ba pynheh kane ka dor. Wat lad ka. Lada ka sorkar hi ïoh thiah ka pyrkhat ka tang na ka met la. Mut ngu mynta hi ïa ïoh sorkar. Sorkar ba pyrkhat tang na ka pdok. Ai u rit u ria u duk u suk ïoh malem ka. Ïoh em dang mynta hi ïa.